ulai saksi tom nak kapanta jongi iwe pa iwe. Ensim naga siti seki Hebrew kalau kendai kot ar ong kumne. Kat kum ka ain ya ki barok lapan koi dekas nam. But klem jing pen mit snam om don jing mam. Oi day kane kaba ha ka jutang ka patmai apa Jisu ula play ka snam. Jisu hi daladir uong ha kamit syuaba unsa syak sitam unsa syarak ban bisyar ban syak kren ben syak pen mong Jisu ula ong kune apa ula rak ye ka kuri jong ka wan par ula ong baik kene gede ka snam jonga nakabanta jing map ya ki babun ye ba ensa pen play nakabanta ki babun kamot nakabanta ban map ki pop jong ki babun but kumba lalong ha ka jutang barim jong ka Bible bangi i kumno ublay of tha Moses kumno bo Moses ru adin nangta u laptha ya u aron but ya barok kileng do jong katu kapor ba kinda penyap ya ki masih ki bakan sai ki blang ki bakan sai ki batlem ki ba janai ki bombit tingit but kumta da kasnam jong ki lasat ya ki pop jong ki pat Israel menta ha kane ka jutang pot mai Jisu la play da kasnam la jong ude uleng do orang ba play dala ka jong kasnam ha ka jutang barim jong haba ya dei bat I pat Israel uleng do orang ba nak wanta ka pop la jong ningkong ulah kenya da kasnam jong kimra panasana wanta jong ki pat jong u Andrei Jisu ha kane ka jing play snam ka jong u ula play dala ka jong kasnam